Ha ka por ba wan ka jingpang khlam COVID-19 ha ki snem 2020, 2021, na ka liang ka jong ka sorkar kum ka jingïaleh ban pynkylluid ïa ka Ïewduh bad kiwei de ki jaka sor, ka la khot ïa ki paidbah ban buh ïa ki dukan ha ki jaka ki rud sor. Kawei na kine ki jaka ka dei kaba don hapoh Umlyngpon, Hynñiewmer, Upper Shillong, ha kaba ha katei ka por kiba bun ki paidbah ki la die ïa ki jhur bad kiwei de ki marbam ha katei ka jaka. Hynrei mynta ar snem lai snem ki la ïaid, na ka liang jong ka sorkar ka la kynnoh kylla pynban ba kine ki paidbah ki la shong be-aiñ ha ka jaka jong ka tnat forest. Kumta mynta ka sngi kine ki heh jong ka tnat forest ki la wan sha katei ka jaka bad hukum ïa ki paidbah ba ki dei ban pynpra noh ïa ki dukan ki jong ki namar ka jingthmu ban shna ïa kata ka Eco Park. Na ka liang jong ki paidbah ki la pynpaw ka jingsngew lyngngoh ba kumno ka sorkar ka khot hi, mynta pat ka khot ïa ki ba ki dei kita ki nongshong be-aiñ. Na ka liang jong ki paidbah ki la ong ba haduh mynta ym pat ïoh dak ei ban buh ïa kata ka Eco Park, bad na ka liang jong ki ka sa pyrkhat la kin pynpra ne em ïa kine ki dukan. Lai snem saw snem ne ki shong beit hangne. Nangtai shong dukan nangtai, un kyrrieh shano. Te nangne te i shong khop noh hangne. La mynta pat shu ong mut noh. Te phi la kumno pat? La ne mut shano pat kein leh bylla. Mynta por wan forest ong kumno, ong ba mih noh nangne. Ho, khlem ai dak, khlem ong ra shong noh shane shane. Ong re. U ong thoh, thoh kot ini kata. Thoh ïa kata. Ban leh ïa kata application. Nan rah sha office. Un ai ïa kata ka la dep kane ka Eco Park un ai dukan ïa ngi tip ka ban long long ka ïa kata. Ïa kiba duk te ïa kwah hi ban jynjar ba te. Ban ïoh i. Ïa. La mynstep ba mynmiet. Ba mynmiet. Te kumta hangne ruh i kham ïa wan da ka lyngba ki ïa wan da ka bor. Ngi wan hangne, ngi wan lyngba ka sorkar, lyngba ka DC, ngi wan hangne ban shong dukan. Kum mynta kum ka forest i ka ong ba ha ka kot ba ka thoh ba ïa shna be-aiñ ïa ka dukan. Te mynta kham ïa shna be-aiñ. Mynta ïa shna kine i sim kynduk mynta te ban ïa rieh ïa u slap ka leh ïa. Te mynta ba forest ka la pynpra, phi ne la, ka la ong ban pynpra noh, ban rah noh ïa kane. La mon de pynpra te ïa leh kumno te da ka pynpra da ka bor te hap ïa shong thap. Hap ïa leh kumno hap ïa shong kat haba ïoh. Ka ong lada pynpra ïa kine ki dukan ka wan pynpra. Kin wan da lada kim wan de pynpra hi, kan wan da ka bor jong ki pulit ka bor. Kan ai beit da ka FIR te hi ba dang pynpra ïa kane ka dukan. I ong mynta hi ke mynne. Te phin leh kumno phi pat? Kan leh kumno te hap skap thuh lem u nongpynïaid kan. U nongpynïaid u san shnong hi u ong aphan ïa kren. Hap ïa ka ong u nongpynïaid jata ki ba hangtai ruh ngi ngim ta. Ym dei ba wan shu ïa leh thurmur da ki nongpynïaid ïa don. Phi la katno snem phi la shong hangne? La lai snem, la jan don saw snem ta haduh ba lockdown nyngkong ngi shong. Haduh corona kumti te. Corona ruh mano ba phah shong special, dei ba phah ka DC bym long ïew sha sor. Ngi la ïoh na pok DC baroh ni ba la. Naduh DC ruh da ïoh hi. Na block ruh da ïoh hi. Hangno da wan ap hi da tu ki long heh, da ki pulit. Bor bor shait wan dukan nga i miet. Phi da dang ka mask ma. Ong to. I miet da theh dawai ma. Ong ni ka dawai tang ngam theh da kong. Oh phi don um ong miet ong ha. Te ïa ruh ym pynkheiñ aiñ hi re. Te la mynta pat da forest ym ïoh kum re forest lum no. Ym ïoh re. Na ka DC hi. Ki wan hangno na block ruh ki wan. Ki wan heh ba ki long heh long heh hangno. Te la mynta pat forest u ong na shna beaiñ. Ka mut kumno kata. Ïa dam ïoh bor kita shna shano. Te ngi ïohi mynta shaphang Bah Ardent u dang wan. Wan lei u long pynbatai khyndiat. Nang batai kumno. Kata te hap lei na u nongpynïaid. Nai ni ko. I ngim tip te, i Bah Ardent i wan ban ïarap lang i duk i suk kan ban. Lang plie ka lad plie i kan ban ïa im jok bo. Sim tu sa nangka. Ka long i kular kan ban kren ïa kane ka mat jong phi. Ïa kumta. Ong ba in kren ma i ïa kane ka mat jong phi. Te mynta pat ïa kren pat ïa kynduh di ki briew jong forest ruh. Te ïa tu forest um don shuh tu ba la mek te. Wan mynstep tu ba sngewthuh hangne. Te mo, haba ki la dep leit te ki ong ym nang kren shuh. Ong no shem, shem. Ong ba ngi dei ban leit noh ïa ka dukan ha, na la dei u sngi nyngkong ngim dei shuh ban shong hangne. Balei? Tip sa ki ong ba ki la donkam te. Kum ki la donkam te. Nga sngew ki ong ba phi shna beaiñ ne kumno ne. Ta kan long Ha kata ka kot ba ki ai ïa ngi ki thoh kumta kein. Ngi wan shna dukan be-aiñ, ngi wan shong be-aiñ hangne. Te hynrei ngi kham shu wan shong be-aiñ tang hangne. Nyngkong ka sngi ngi shong sha, mynshuwa ngi shong sha Ïewduh. Te ka wan noh kata ka lockdown. Te ka mih noh kane ka ïew hangne, ki plie noh ïa kane ka ïew hangne, ka ai lad ka DC hi ban ïoh shong ïew hangne. Ngi kiba shong ïew. Te ngi la shong hangne mynta la don la 3 snem. Ngi la shong hangne. Te ka mut mynta ha kata ka sngi pat ki ïa wan, ki forest ki wan ong ïa ngi ba ngi dei ban leit noh ïa ki dukan. Namar ba ngi long kita ki nongshna be-aiñ hangne. Kumno kein kin ong ïa ngi kita ki nongshna be-aiñ haba nyngkong ka sngi ba ngi shna ryngkat bad ka sorkar, ka jingtip jingpeit jong ka sorkar, ka jingaiti ka sorkar, ka aiti ka sorkar ha ka san shnong ba kan peit kan jngoh ïa ngi hangne kiba shong ïew. Te ma ha kata ka sngi pat ki ai ka kot kumta ki thoh. Te na ka liang jong phi ki ong pynpra sha nyngkong, phin lah kumno? Nang shu kumno. Nang ong shuh ngi lah shu kumno deng. Nong ngin hap kyrpad kein ïa kita kiba don ka bor mo. Khamtam ïoh Bah Ardent mo deng, ba la wan mynne mo. Ba un ïarap lem kein ïa ngi mo. Toi ngi lada ngi pynpra nangne ngin leit shuh shaei kein ba, haba ngi la bylla hangne la baroh shi katta te long. Mynta ngi ngin leit sha ïew ruh ngim don jaka shuh re. Ngim ïoh dukan shuh re te ba la pyllait te ïoh shuh shano. Te ka mut ngi hangne, ngi la bylla hangne, ngi la im jia kpoh hangne, te mynta pat kin wan beit ïa ngi ngin leit bylla shaei. Na long na ka liang forest um ong kein. Mynta ngin phin mih noh nangne shong noh ha kane ka jaka. Em, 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 kham ong re. Kham ong re. I shu ong ap ynda la wan kata ka por ban shna ïa kata ka Eco Park. Ba phin ïoh shong dukan hangta. Te kata ka Eco Park kaba mynta tang khrat um pat khrat haduh katno snem tip kin shna ïa kata ka Eco Park ba ngin ïoh shong dukan. Te ngi shu ong noh da ka shim por shi snem, ngin shu shong ha ïing shi snem ngin bam da ei. Ngin bsa khun da ei, ngin pynleit skul khun da ei. Mo, da wan kata ka por. Te long lada kine kiba don ka bor, ki sngewsynei ïa ngi, ki para jait, ki para khong, ki para Khasi, ki para Khara, kin ïa leh shitom, ki ban pynkren lem, ban pynïarap lem, ba ngin ïoh kein ban shong hangne, ba ngin im jia kpoh. Nga tang kumta, ngam don shuh ruh ban kren mo.